Shait ba ka NPP kam dei shuh kaba jngi ha Nangto. Ngi la jngi mynta hangthie hapoh Bay of Bengal. Te na kata ka daw ngi kwah ban phah ïa i Kong Ampareen. Ki Garo shisha kiba stad. Peit phi ïohi ïa u Bah Purno Sangma. Hadien nangtu phi ïohi leit sa u Bah Conrad Sangma. Mynta phi ïohi leit sa mano, sa i Kong Agatha. Kiba stad. Te ngi ïohi ïa kata ka roi ka par ka strai ka kamai jong nga ba don kiba comment na ba rah lut ïa ka jingmyntoi sha Garo. Balei ban ym rah? Dei ban rah. Haba phi nang te ban jied ki nongmihkhmat kiba biang. Ma ngi ke ngi dei ban kdew kti lade, ngi nang ne ngim nang? Ïoh nang tang la ka tan ka tulop. Ïa kren 30 jait 30 skit, ki nia ba pynsngewthuh bakla suda. Ngam ïohi hangno hangno ban don ki nia kiba don ka nia ka jutang, kiba shongkun, kiba shongleh. Don ki nongïalam parti kiba ong ko Bah Prestone ngi la sngewthuh. Hana ba nga don ha ka NPP hana nga kylla long nongtuh. Hana beh kam ruh ka corruption. Ban leh ka dur ha ka corruption nga ong ïa phi tang kawei. Lada kita ki nongkynnoh ki shem ba ki nongïalam jong ka NPP, lada ki shem ba u Prestone lada u Conrad lada ka Ampareen ki dei ki nongtuh, pynkem pulit ïa ngi. Uno uno u nongsynshar shnong u rangbah shnong, lada u lap ïa ki riewsniew ki nongshong shnong, lada um ai FIR, un shah pynshitom. Ka dorbar ka long ri sa ïong ta. Namar ka aiñ ka don. Bad mynta ngi mut ban thung ban buh police station kham bun shuh shuh. Balei? Namar ba ngi kwah ba ka aiñ kan don haduh ki thliew ïing ki thliew sem jong ngi. Ngi khnang ban ong ba corruption shi corruption, shu tuh shi tuh, shu lute shi lute. Nga ong ïa phi, kita ki jait ktien ki dei ki ktien ki bym don nongrim. Te nga kwah ban ong ïa phi ki nongïalam radbah jong ka parti jong ngi baroh artylli kane ka constituency. Wat ju salieh. Nga kwah ban ong ïa phi bad ban kular da kaba sngewrit eh ha khmat jong phi. Ma ngi ki nongïalam jong ka NPP ngin ym ïalam bakla ïa phi. Kata kaba nga kwah ban ong. Ngin ym ïalam bakla ïa phi lano lano ruh. Namar kane ka dei ka kam kaba kyntang ban shakri ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, ïa ka jylla. Kam dei ka kam briew, ka dei ka kam Blei. Ka dei ka kam kaba kyntang. Nga sngewtynnat ban ïohi ïa phi kiba bun hangne ki longkmie. Nga sngewnguh, nga sngew haduh katta katta ba hapdeng jong ka jingïabunkam jong phi, phi ïeh ïa la ka ïing ka sem ban wan sha kane ka jingïalang ka jong ngi, ban ïohi ban sngap ïa ka jingkren ka jong ngi, bad khamtam eh ban ïa ithuh ithaw bad i Kong Ampareen. Te nga kwah ban ong ïa phi na kata ka daw, ha kane ka janmiet, to ngin ïa mih nangne. Ngin ïa mih nangne. Ngin ym ïa thiah, ngin ym ïa deng. Ha ki thliew ïing ki thliew sem, ha ki marjan ki marpha, ngin ong ai ka jingkyrshan kaba pura mynta ka kynti ïa ka NPP.